Gospel Matthias kalong san khotlai suk kiba duk haka mynsiem kamot kiba sngo thli haka mynsiem kiba tap tang ki jingala kiba wat kalat jingharap Henry Kim Sham Satya ban yang marwairu ki sngo ba Kim la Satya kiba im singi banduai haulai banduai ban plai no na jing shate shakum haki bor boman o jing tengen ki wat ban yo hapdeng ki jing pin shoy bunjai dei hang ne ken ujis wong suk ki baduk haka mynsiem naba jongki long ka hima ki bneng